Kublai pi bro ki perlok pajor ki bajos na tan advance ngap ki video hak ni ke channel tip perlok hang nei ngan hikai bat ngan pensel tho ip kum no pensel tho sepang ke ni ko online lo ki draw hato dei ka ba ngasule thok na ne dei ka bah ni ke nasib jong pi ka ba pinyo hoit kum ba pilia I dan la arsin ngal da ban plek ka ya ke ni ke lo ki draw dan ki perlok ki ba la yo ya ke ni ke lo ki drawแต่คุมบาพิลีอีหังนี้พิบิยอีบากันเนกาติเกตงาโบไลสปาลีฮากาดอร์กบาชิตกาหังเนโซลเอาท์ก็หมดระดับดีกุมบรอไลสปาลีมอตีอันดาพิลาญันฮากินเนกิดอทไลตลีพิเนียอีกันเนไมติเกตมอแต่กันเนกะเดกาโลกิดรออันดาพิลาญันหังเนฮาไมติเกตพิเนียอีบา close กินเน close เดกิบาลาเดบมอแต่ฮากันเนกาไลสปาลีงาเคลมเทติเกตยะละเดหันไรฮากินเนกิบาลาเดบงาเทศได้อุณบอบ่พราพคนได้ก็ได้กติกาก็บ่คัด20ตริกบัดก็บ่คัดหลายตริกที่กันนี่กติกาก็ลกิดรอบ่มันตาก็บ่งันเป็นคลายมันตาก็ได้ก็จงคัด3ตริกมอแต่หันเนี่ยหมายติกาเพิ่นเปจหาตูอุนบอบ่พิเทศอุมิเนี่ยมอแต่กุมบังala pen iya kan ni ka dor pia i ba kuma pili iya ni ka dor ka dan lai tli ki price ka dai ka bang ai lai pheu marwai wala pisneo bakarit ka pisahang nero na mark ba pemna dan kamban di pusit bat kodor ko dai tang shitengka hang ne ti alim tangin pej mano banyo ya kane ki lai pheu tengka lai ngot mo ti namar ba ya ketiket ro phila ban thet kat unom ba ba phimon na pedeng kine ki lai spa tali anam la ban yathol pa mano ban job te man tangan lej hani ka ap jonga man tangan lej cha sitting jonga ti ngan lej ha ban spin mano ki ban job ikani mo ndang ala lej ha price list pi iba ngadan kini ki wei ki bala deb le kai kini mo ti kidon kini inactive kidai ki bala deb le kai kani pat ka wei ka ba active ko ba nganเป็นบรรดาบรรดามโนบรรจบเตลิมตางเงียเป็ดบาคนังบาพินชะเนียบาฮาโตก็บาและท่องในนี้เคลมและท่องแต่มันตาอันดังอะไรย้อนทางนี้ก็สปินPia iba barok gitu tiket nambah kidan hang nei pej ngampat nyon spin han rainan pen I kini tiket nambah hang nei khnang ba phin hun te kini tiket nambah em kim chong serial ra namar kat kum ga jing thet jong phi hang nei mo kat kum ga jing jet jong phi ya u nambah Pia iba barok tiket barok lai spa teli tiket ki don hang nei pej an la cha try do bai te man tang ala le kum ne Pilih I long kumba ladang ile daka tiket mo long kumba ngi mix lang ini ki tiket kumne ti hatum tangan nyon spin tang lai sen namar kidon kinong job lai ngot pia iba hang ne hajrong kapen I yanga recent vina no vina yet good luck ti tangan nyon spin pia iba new number wa ngabo hang ne dai ubakot ars pa lai pulai chispan ruposan kini mo kini kim dai kinong job tar hado bangala nyon spin kita dai kinong job mo tengan nyon way a lai ti inong job banung kong dai lai ngot ka price ka dai ka jo lai pheu tung ka inong job banung kong dai bakut ya ka tiket shipeu mo biyo ya tiket number shipeu ta dai inong job ti menta ngan spin sideways ibaar ti menta ka poi arspa arhosan hang to he kayai ti uni dai ki unong job ba dang la yon sa chi sen spin phia I ka la ya ngai menta kawan hang no kawan how ticket uba chispa pra pholai te kum bakal ong ngin lamla ban le thok hang ne kat ki ban bok kita ban yo namar yo ticket number phila jet hi ma phi ti khnang ba phi ki prolog pins neu chania ti hang kani ka video ko an pen I khnang e phi ti phili I ba ticket number hang ne uba nong job de uba shipeu bat uba arspa arposan bat uba shispa rapulai ti kini kinong job ro menta khnang ban lai phin chania ang ne phila ban pe kini kinong job ro menta andang ala khang han ne ngala lej ha kan ne ka check my lucky draw ticket kam dai kan ne ka dai ka ne ka lucky draw winner ti phila pe kini ki dai kinong job ala dep ti kan ne ka dai ka ba khat san trik phia I ba inong job banong kong I dai ne I records but inong job iba are dai ne tip shar lang kardeu sau but inong job iba lai dai Gregory shooting ti phia iba
kini gidai kinong job mo te kini bikin yo mar lai pheu tungka mdai bangale thok ki ha ban sen ya gp number ha whatsapp jonga wala don ha contact jonga ni ka ap bat kin se yo ikani ka lai pheu tungka khnang ba phigi perlok ro pin snyo chane ba pin then man la ka sngi ya kitiket lo ki dro nan se pin mi biang shibit ba pila ban thet biang ya utikan khublai shibon